Hato ke Spain kan penlem keput jika Cape Verde kacinya kun kebalap kemilenti daki pajpa ha kan ke World Cup. Kacinya kun kebalap kemilenti daki pajpa ha pedang ke Spain bat ke Cape Verde ha ke FIFA World Cup mentau senam arajar penreu. Kane kacinya kun kelah kering ya kacing mut jongki milion ngut kinong Christian football ha keleng ke pertai. Namar babon kinget pa ke Spain kadon ke kabu ke bahek pan sedang ya kacing linti jong kacing jom. Ke Spain kadai kawe naki kenhon baklan tam hayurom. Kadon niki player ki badon ni kacing i cengai. Kacing lek kai ke bastet bat kacing lak bat sencar ya kacing lek kai da ka passing bat ban kontrol ya ka game. Ki pajpa kidang pej kham tam yu klor kum Lamine Yamal bat ki wepat ki balapan i ka sap jongki ha kacing khon ki baladam. Henry ke Cape Verde kam dei ka kenhon ka bala Newsting kala Tracy Tomban poi sya ka nek rensan bat kawan da kam sim jong kacing lek kai ke baklan. Ki player jong kai kala pen pau bagi ni khon haduk ke bakut bat kin persyang ban pen kendit ya ka perthai da ka bele persya ya ka kenhon ke bakham pau nam tam. Kawe ne ki phang balai krantam kalong syapang Lamine Yamal bon kinong Christian ki kwa bantip hato un sedang na em bat hato un la na em bat tap gol. Henry ha football om don mono bala bantip lupa ka ke banja. Kaji la kai ka syong hakar kompania jong coach kaji trelang jong ka kanhon bat karo komila kai jong kalyang persya. Ki analyze kila ong balada ka Spain kalaban bat ka bol bat ban thaubon ki kabu kalaban job ha kane kaji la kai. Henry lada ka Cape Verde kalaban ya dabha bat penon kam di counter attack kaji kon kalaban long ka ba ha ya ka Spain. Ha social media ro bon ki bru klas tang man ai chinya thulupa don ki ba ong ba ka Spain kan job da laila not lane saula not kan ba don pat ki bange ba ka Cape Verde kan la ban pen kendit da ka ba yo chinya khan ne wat da ka ching job ro. Henry hadu menta kini kidang dei tang ki ching mot pat ba om pat don kano karisol berarti lupa. Namar kata kinong Christian football kidang ap kemilinti da ka ching so tenan ya kane ka ching khun. Hato ke Spain kan pen i ya ka bor jongka bat setangi ka ching job da ka ba he. Ne ka Cape Verde kan thau ya ka history da ka ba pen kendit ya ka we na ki kanhon ki ba klan tam ha ka perthai. Tongin ap pat pet ya risol ha ba kut jong ka ching la kai. Henry ka we ka ching i ka long ba ka ne ka ching khon kan long ka ba itenat bat ka ba de hok pan pet da kinong eat football ha ka leng ka perthai.